Ban bha ka kamai kajih ha Ïewduh bad ban bha ka synshar ka khadar, ka Raid Mylliem ka la pynlong ïa ka jinglehniam Ïewduh kaba la pynlong ha Khlieh Ïewduh. Ha kane ka lehniam ka Raid Mylliem, Pomblang, Kynñiasniang bad Syiar ban bha ka kamai kajih ki nongshong ïew ha Ïewduh. Ha ka lehniam la pom lai tylli ki blang, ar tylli ki syiar bad uwei u sniang, ha ka jingsakhi lang u Paiem Ainam Manik Syiem, uba dei u Syiem ka Hima Mylliem, ha ryngkat ki myntri kiba khraw jong ka hima. Bad kine ki bah ki san. Ïa don u ba ñiam ba thom ba. Ïa don u nongtuh u nongkhih. Hangne ka. Hai ïa. Kumba la lam khmat ïa kitai. Kane ka lehniam jong ngi hangne hapoh Khlieh Ïewduh. Te kane ka lehniam jong ngi mynta ka sngi ka dei ka niam kaba kut. Ka dei ka niam kaba ngi sdang na Mawnarian. Te na Mylliem Lung ïa Mawnarian, nangta ka bynta kaba ar ha Lumshillong bad kane ka bynta kaba lai ka dei ka bynta kaba kut. Kane ka jinglehniam jong ngi mynta ka sngi ka long ba ngi lehniam hangne ha ïew ka long na bynta ka long specific kaba nyngkong ka dei mynta ïa ka ïew ka dwar. Namar ngi hi la kumba la hikai la bthah da u Nyikong bad naduh u Nyikong mynshuwa ruh um ju ïaid palat ban sdang ïa kano kam khlem ka niam. Te kane ka Ïewduh kane ka dei ka ïew kaba la sdang ha shibun ki bynta jong ka Hima Mylliem. Te pynban katba nang ïaid ki sngi ki por kam shym la neh ïa ka bynta. La sdang ha Ïew Mylliem Rim, ka leit ha Umlyngka, ki ong na ka leit ha Mawlai bad Laban. Kam shym la neh slem. Te kane ka Ïewduh mynta pat kumba ka long mynta pat ki la sdang hangne da ka jingnoh synñiang ki ar tylli ki kur ïa ka khyndew kan ban shna ïa ka ïew. Na ki kur Kharkongor bad na ki kur Nongkhlaw. Te haba ma ngi Khasi ba dei to jaitbynriew ba tip briew tip Blei ngi wan da ka nguh ka dem. Bad ha kane ka bynta jong ka Ïewduh ba ngi la khot ruh ïa u Khlieh Khriong ban kiew ki khyni mithai. La nguh la dem ba la khot ïa u Khlieh Khriong ba kan roi par kane ka ïew. La khot lang ïa u Khlieh Khriong ban roi ban par ka ïew ka dwar. Te dei na ka daw ngi kum la bthah ba la ong da u Nyikong ngi pyndep ngi bud beit bud riti. Lehse ka don ka bym nang ka bym tip shuh ne ki blei. Ki tiken kim sngew kin ym mong kim thut haba ngi wan ka nguh suba ka dem suba. Kam dei ka kñia ka khriam ka dei ka ai nguh ka ai dem. Ïa kita ki blei ki ban peit ïa kane ka Ïewduh. Na ki pud ki sam. Ka bynta kaba ar ka long ban peit ïa ka synshar khadar jong ka ïit ka hima khamtam ïa jong ka Hima Mylliem. Ka blang kaba ar dei kaba nyngkong kaba ngi ai nguh ngi ai dem ïa u blei, to u blei ïew ïa u blang Ïewduh, ban peit, ban pynbiang pynbit ïa kane ka Ïewduh, ban pynïar, pynheh u pud u sam, ban peit ïa don u leh tam u pynduh u pyndam ïa kane ka ïew. Kita dei ki blei kiba ngi ju Ong te ka bynta kaba ar ba dei ka bynta ba kham kongsan ka dei ba une u Blang Ïewduh em u ïeng ïa mynta ka synshar khadar jong ka hima Mylliem baroh kawei. Te dei na u, dei ha kane ba ngi nguh, ngi dem, ngi pan, ngi kyrpad ïa ki Blei, kin ri kin sumar ïa ka synshar khadar, kin pynbiang kin pynbit, balei ban shong suk shong palei haba biang ka synshar khadar, ngi ïa biang ngi ïa bit ma ngi ki khun ki hajar. Te ka bynta kaba lai ba dei ka lei Ïewduh kaba ngin sa pyndep hangtei ban sa kwai, kata dei kaba ngin sa leh hadien ba la dep mane. Kita dei bynta jong ka niam. Te kane ka niam la pyndep da ngi u san kur ryngkat u 11 kur. Kumba la shu, la sleng la sdang ha ryngkat u syiem, ha ryngkat u kmie, ryngkat u khraw, ryngkat ka sngewdon lang jong phi ki khun ki hajar kan. Te na ka liang jong ngi pat da ngi don tang kane kawei ban ong, kaba ngi dap jingsngew ïa U Blei ba u la don ryngkat ha kine ki sngi ki por baroh shi snem. Ngi la lait na shibun ki jingeh, ki khlam, ki ngoh, ki jingtieng jingsmiej ma. Te ngi khmih lynti ban ne shakhmat kan heh kamai kajih, ngin ïa ïar tnu myntoi, kan phuh ka ïew, kan phuh ka dwar, kan kiew ka kamai, kan kiew ka kajih. Te ngim da don ktien ïa, khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat jong ki syiar, khnang ba ki khun ki hajar kin tip kin sngew. Ngi pynpaw jingsngew ba khraw tam duh la ki nongshong ïew shong dwar. Lym da don ma ki ngim lah ban pyndep ïa kane ka ïew. Namar balei ngi la lum ïa u synñiang u bynhei na ki nongshong ïew nongshong dwar. Ngim shym la pynlut na ka hima lane na ka raid, ngi pynlut na kine ki pisa da ba ki siew, ki ai ki noh ïa uta u synñiang uta u bynhei. Da ki da noh kylluid ba ngin pyndep ïa kane ka niam ka rukom. Te kum ngi i mynta u snem kumba ka long mynta ka niam ka dei ka niam kaba ïaid beit ïaid ryntih, kaba da phuh kaba da phieng ha ki dak ki shin kumba ki paw. Ngi da sngew sha U Blei u don ryngkat bad ngi haduh kane ka khyllipmat. Te tang kine ki kyntien nga te ngam don ei ei ban ong, ïa bun para bakhraw ban ai jingmut lem ine. U syiar u ïeng kumta kan u syiar prat lynti ngi ong. U syiar prat lynti dei ma u kan ban rah ïa ta ka khubor, ka shithi ka khubor. Sha ïa ta u shu buh lad ngi leh ïa u Lang Ïewduh. Ta u Lang Ïewduh lane u Bei Ïewduh. Te u kan un rah ïa ta ka shithi ka khubor ka jingpyntip sha u Lang Ïewduh, sha uta u Syiem Ïewduh ba peit ïa kane ka ïew ka dwar khnang ba un sngew un sngap ïa kaei ba ngi ïa pan ngi ong kan. Syiar ki ïeng na kata kita. U ïeng uta u kñi, u sniang, u sniang Longrah ngi ong. U kñi, u nongsneng, u nongkraw, u nongdaw, u nongri, u nongdup kan. Ka long kur, ka long jait, la ka ïong long ïing, ka long sem. Khamtam eh ka ïit ka hima kan. U kñi, u sneng ban pyni. Te ngi sa ai sa kawei ka syiar kynthei bad kawei ka blang kynthei. Kata ba ngi nguh ngi dem ïa ka lei Ïewduh ngi ong. Ngi u san kur 11 kur, te ngan ïathuh sha u san kur ma. U san kur ki long beit u Lyngdoh na ka jait Marbaniang, Myntri Sohtun, Myntri Kurkalang na ka jait Kurkalang, Myntri Nongkhlaw na ka jait Kurkalang bad ma nga Myntri Kharkongor. Bynta jong nga ka long ban Pomblang. Myntri Nongkhlaw ban kñia ban khriam. Myntri Sohtun ban siang sla, ban siang ïa ki sla. Hangne hapoh ïew kan ïa phi siang ba ïa khein ba ta ka ha kiwei ki bynta, don la jong jong ki bynta. Te bad Myntri Kurkalang ban dung sniang. Te ngi don Myntri pat ban ïarap lang na ki san, na ki 11 kur, ngi don Myntri Sneng Nongdhar ban bat, ban ïarap ban bat blang. Te ngi don pat hangne ta ki 11 kur ki long kaba Myntri, ngi don Myntri Nongstieh, Myntri Kharlukhi, ta ki 11 kur kan. Te Myntri Watingha, Myntri Kharlang, Myntri Mylliem Warjri, Mylliem Mlong. Kharman la lut sita kata. Kharman, Kharman. Kum ka Dorbar Raid Mylliem kawei, kum ka jingsngew ïa u Syiem, u Syiem. Uba la ïadon bynta lang bad ngi kum ka Dorbar Raid. Uba la kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Ba khamtam ha kane ka lehniam jong une u snem 2023. Kumba ka long, ha la dep pyndep ha u bnai May ïa ka lehniam hangtei hapoh Lumshlong bad Mawryngkneng. Bad mynta hangne hapoh Ïewduh. Te ngi kum ka Raid Mylliem baroh kawei ngi pynpaw jingsngew ïa u Syiem bad ka Dorbar Raid Mylliem baroh kawei. Ïa ki para san kur 11 kur jong ka Raid Mylliem kiba la shim ban pyndep hok ïa ka jong jong bynta. Ba na ka liang ka Raid ngi wish ba ngi kyrmen ba kane ka jinglehniam kaba long mynta kaba jop, kaba phuh kaba biang, ba ngin sa shem pat ha u snem 2025.